Ha kajing rakhe ken mau buram ya kasngi jingdap shispa khnai posnem kajing klat no upa im tirot sing sim kahima nong klau ubalai khun da kathma persha ya ki dole hashwa ba un shakem hausnem syajar praspa laipulai bat yapat ha bindi hadhaka ha ka khat nyau tarik unai tung syajar praspa laipusan ka nyau trap youth council HYC ha ka khat nyau tarik unai tung arajar arpusan kalaple perda da umot dor bashiran yang utai usim ha light arted eastern west Khasi Hills ya uni umot dor wajrong arpusau phut la ple perda da usim khna ka himan nong klau upa im Dr. KM Simli haringkat uba roy kupar sinrem president ke HYC Central Executive Committee kajing ple ya uni umot dor la sakhiru da kajing dan lang uba MB Karluki menteri ke hima melim uba Robert June Karjarin bat uba Peter J Lawai ki president barem ke HYC uba Rahembor G Saibon general secretary ki nong yalam bah khmat bat ki khot keseng ki longkme longpa hadu ki khun samla la pensyong kun ya kan kasngi da ki jingruai bat ki kin hun tem ba pau khmat ka rilum khasi bat ki wei pat ki program nadu ka jing sam khusnam sheki khun samla ki bala pas bah ha ki exam bala dep mentau snem karwai power ka jing pin ko buram ya ki bala wan ra nam bat buram ya kari bat jaj ben riu bat ka jing pin ko buram ya ki nong yalam ki bala shong than na ka seng habakren upa im khnau ong ba ka himan nong klau kadang ya lentiru ya ka jing rakhe dap san spa snem jongka bat pintip ru upa im tirot sing udeus im ba ship ho ka hima Bagane kasngi kamdei nang kajing sa jingkan mau ya kasngiyap kajogu haka hima kajogi kaladap ru sans pasnam nadu bala seng yika da kita ki pralendo haka ba kalakalalong ka hima khasau pra baka hadin bala peniso seki khasau teli ki rai zong khasau pra bala hadin kita kalakalalong kahima nong klau haka baning kong hareng uong ya kahima nong klau ujer ya kahima uong o simle kahima jong kisible namar balasen syar neng kong ya kani kahima na kakpo jong kisim ke balawan neng kong usyajer pad hadin kita ter utirat sing udai usim ubashipo na kani kajai kong kajogi trai kat bapidang sya keno dapi sya kano ru kajingkran kam dei bapin ben painia trai yala kajong ka kam pendap yala kajong ka kamram bat kita kidak ki bapi pinbo kin sasa jingkan mau kumbau paim terat sing ulale Cispa kendai posnam kadang yai sa ken mau lagi hadu kin gisni ngakar menskam kajing trai istam kajong pi kajing slor kajong pi kum ki samla hapok kajing yalam jong presiden ngakar menskam bagari khasi kajong i kan sa pau biang sai sien
Bat kan wara ya ke buron kanam naga benta kajak benriu kasih jongi ibarok away. Uba roy kupar ha ka jingkran ula ong bos im tirot sing u klem beach by but u klem pan bor ban longkum utaus im raw ha ki pareng henrai ula jet ban longkum us im ban lat lut ha bindi ula ong ba kan ni kan long ka jing hikai ya ka pateng jong ba menta ba dei ban kiar raimau riding na ka jing bersih jong ka kwan karha ka bam sap bampong ka bishni ka pihun ka balate mraw wat lada ha padeng ka jing im pahu kirhai Ningim dei pak ban klet ya kijingi kai ki bau museum ber rakba jong kajat beriu ula aje museum tirot sing uklam bi ya ki spai ne uklam kwan bor ban long tau siem ko tau siem raw haki pareng ne la jet ban long tau siem ba laj lut berbi kata kan dei ban dei ka jingi kai yangi ka pateng pementa bangim dei bat ngidei ban kia rai mau rai dia nak bersih jong kata ka kwan karha nak bangsa bampung kabisni kapihuin kabalate amraw wala dang im pahu kerhai kadi kalau ngejingkai ya kit khot jong keseng bat yang hilang baru kum kita kisipai ki bangi khot ya lagi ki bayen kata kahok ka sikir dia ai banang ni syakmat hot khatwe tuli islam nilaya denti kum kit khot jong keseng abanang ni syakmat ru ngin ya yakun bat im kenjai ki pardo parsam bat im kenjai kapateng jong ki khun ki persa jong i nang ni syakmat ada kali kemensiam jong sim tirot sing kemensiam jong sim bormanik sim sim snap sing bat ki wei ki klawat jong adat penriu kumu wa kiang nang ba ukhen kongor umon bot bat ki wei kinyai persa mensiam ngiru nang ni syakmat yakin khot jong kaseng bat yo wei bo wei khot jong adat penriu kenal bagating kikli ban yada ban penne persa ban kentiu bat kau tak ye ban yada dan kenran din ya gari nak benta ban yada ya kasnak berkembang jong adat penriu kamdei gatang jong noilam jong kai choisi legin khot jong adat choisi lekadai bandei kathok kathong bat kanong jong wei bo wei khot jong adat penriu batang khatsa hol khatsan la kajak beriu kabalai lujur bat kiwei bat kajak beriu kalai tang sitro ha kajing yan kajing mayan ha kajing ya jong negeri India lade jella dang imdon sai kajing ya teli dang imdon sai kajing sur banyale na du mendung gila sak telap apa kali hari dia ni don kam ya kajing ya teli bagi don kam ru ya kajing sur bani syamadan ya mla banden bagi jing tenju kinwan rahmat ni kiwan na kabos sa kabor haki noilam haki khot jong kaseng dei dei pat ban kenma bangin penye la ka jong garniu ban penyeng la ka jong garniu na ka benta bangin yada ku mangila syem ya kasmai banong kita kisipai ki ban yada man ta kali ko sa ni ikwa bakong kali ka siru kan benki yang biang ya kata ka jinglong ya kata ka jing syem smai ka jongi ban yada ya la ka jong kali ban ka jat kunriu ka baar pari ngasukwa ban penkenma hakini kisi bat ki por ke pementa hilas dangdu ban pharia ka jat kunriu ka jongi hilas dang ban pharia lembah kedong katha hilas nang ban ong bangang adi uta ubana kata kedong katha
Ila manung bangande kasi ngade penar ngade hoi ngade war bakunta ter ila sang ban pharia ila ka tong ka kende ka kubor mani rasni ka bang kwa ban ong ya wei po wei khat tong ka sen or ni snowdon bo baka sen neutra youth council ka kum ka kartai ka tong ka ni kentu lang yo hoi war maram lungam khriya bu penar yo de migine tang ko ka ja kende Bangin pendek pensaru yang kata jinglong jojoi banyak teli pun kejak beliau. Ngem dari ban klat, banadu na luhu na syram jong kari lunam. Syadu syapatun jong kahima sutna menor bat kata kahima kari jantia pamenta. Nadu na kamrim hoi hasilan ter karmen silan ter kari war kidai kawai kari kenti hapo wai uput usam basyong basa tang kawai kejak beliau bakata kari kejak beliau nyotra kabiye ekonomi. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.